India mi ka channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ki bor pulit jong jela asam haka khat pratrik mentau benai kila yatho bahado arngut ki khna kenthe kilangam jelap haka wa ba Brahmaputra haka than South Salmara Mankachar district karkum ki jing ulum jing tip la yatho ba kate ki jingja kla ja hak shnang Solia South Salmara haka por bi kisan ngut ki khna rit laingut ki khna shinrang bar arngut ki khna kenthe kila let bansum harot ka wa ba Brahmaputra laya thu bikite ki san ngut ki khina arit kilangam jelop hadin bikilelich ki jaka babenta bakham jiliu jong kate ka wa handre da ka jingla banyo ikloi batlet ai jingerap jong ki nong shong shnong ki bamarjan kilai ngut ki khina shinrang kilalat em da ka sat Hendrai ki arngut ki kinthei pat ki ngam jelop bat jar ngai tat hadu balayo da ka ni ka khubor laya thu bana kaliang state disaster response fund haringkat ka jingerap jong ki nong shong shnong kila pinlong ki jinglet wat ki arngut ki khina kinthei ki belajar ngai hendrai tat hadu menta ka janmit jong ka sngiu blai ompat sham lalap satya yaki pat lasu bajur bagi ki arngut kila sharong shaki benta bakham sharum